Ka Presbyterian Secondary School Mawlangwir ha ka 17 tarik u Risaw 2022 ka la khot sngewbha ïa u Dr. W R Kharlukhi ban wan jngoh lem ïa ka ïing skul, da kaba ki la ïoh ruh ban ai ïa ka dorkhas lane ka memorandum sha u Dr. W R Kharlukhi, MP ka Rajya Sabha, ban kyrpad ban ai jingïarap lem ïa kane ka skul na ka MP scheme, na ka bynta ka jingdonkam shuh shuh ban tei ïa ki kamra treikam jong ka Presbyterian School Mawlangwir, South West Khasi Hills District. Respected sir, the Presbyterian Higher Secondary School Mawlangwir, solely manned by the Presbyterian Church Mawkyrwat District, had with its noble aim to cater educational value in the true Christian spirit to the youths of the area. Established a preceding school in the year 1978 up to class 8. Nang mynshem snem ngi nang sdang ban plie ka higher secondary jong ka arts stream. Bad ngi don ruh ka jingangnud ba ngin lah ban plie kiwei ki stream ha kine ki snem ki ban wan. Ryngkat lem bad kiwei kiwei ki course kiba katkum ka jingïaid jong ka por, ka jingdawa jong ka por. Te ngi donkam shibun ïa ka jingïarap na ki nongmihkhmat ki jong ngi bad kumjuh ruh na phi sir. Bad kawei kaba ngi kyrpad ruh ïa i MP jong ngi kane ka por, ba na ka liang jong ka skul ngin pyrshang ban explore ïa ki possibilities baroh, ban wad ïa ki scheme la ka long napoh ka state government ne wat shapoh jong ka central government ruh. Te kaba dei ba kine ki kot ki slang ngi pyrshang ban pynkhreh, bad nga kyrpad ïa i MP jong ngi ruh lada don ka lad ka lynti, lada dei ban pynkren lem ïa kine ki kam shaduh sha Delhi ruh, ngin kyrpad ïa phi sir ba phi long ma phi i nongïalam nongtei lynti ïa ngi, khnang ba kaei kaba ngi angnud kum ka skul, kum ka district, kan long shisha ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi na ka bynta ki sngi ki ban wan. Nyngkong sha khlem poi pisa ba COVID. Hynrei hadien ka election nga la kular ïa ki MLA. Namar ba nga dang ong ïa ki mo, nga te u briew ba duk te ym don pisa ban ai shuwa election, te la dep te ai da ka scheme ka. Te ki don 43 ngut. Te nga kular ïa ki 10 10. Te ka mut ka la lut, te khyndiat ruh ka don kiba or ha jingshisha nga kham stress bha ba phin da don ba orphanage te pastor shane ngam tip. Namar nga sngewthuh ba kawei na ki jingkyrkhu U Blei ïa nga ka long ba ngan long ka jingkyrkhu ïa kiba donkam. Hooid kane ka skur jong phi, jait ba dei pastor te ngam pat sei ba la ai ïeit. Te nga sa pyrshang. Nga trai phin ym ai thiah ai dem ïa nga, pastor phone ïa nga. Te da la poi kato ka por, phi phin dait ba ïeit, in dait ïa nga, trai kan sa long kam hi.